ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kasinjuk kirang ba shnong Riphoy district hakapratrik luber arjar pusau. Kalau khol berwer ya baro kinong yalam shnong, kinong yalam raj, bari kinong yalam hima, penishim bentalang haka jingalang yemirjumut, haka atrik luber arjar pusau. Kesngi kebu Chief Executive Member jangka Khasi Hills Autonomous District Council ubak penyat sing sim unya dan benta haka jingalang keban salong haka District Library nongpo penyat theriatai haka biadai bagi kampen roy ban penyat pensa eka riti ke dostur bari kendau kasyap. Kaladon ke jing penbet ageleng ucarman jingi iba bibi makado rengkat por CM makandon ke jing kenduk ke bekerpang apo Riphoy District Central Library jongi haga khat artarik haga por siposteng tena markata niwer ya baro kirang ba chnong jong kadong Riphoy kentup ya kis right ki lengdo right badru ki hima ki ba don ke jing ade ki ba don ka jing trelang rekat bat kinong chnong kadong Riphoy rengkat ru ki noelam khun samla jong kadong Riphoy bat ki noelam jong kinong kemi tena markata dakane ka jingkarpat ni khot ni wer pajba ya baro ban simthia na ka benta ban wan hagate gesi hagapor ko biang hagate ge jaka nang bingin yo ban ya ther ban ya than ban ya kren ya ki kam bede bat karoi kapar bat kam tam ya ki kam ki bede bat ka jik penek pensa ka jing burom ya kariti ke dustur ka ba umen barim ulapen khamti hakino yalam ki jung tingi kum kirang baisnong ki badon ke jingkit kri ala ki jogi jong kisnong ni don ro ke jingkit kri ya ka wei pagawe ke kisnong bangin ya long lang ka wei banya rap lang iwe yewe na ka benca ka roi kapar bat klem da klet ro ya ki parlok ki basa apo border bakin itu kintip badai makiru ngila banong ki batip ki basumar yo put usam jong ka jurisdiction ke dis council bat kunjur jong ka state tingi don kam palat ya ki nong mi khmat jong kisnong jong ki raj jong ki hima bandon ke jing trelang bangin long ki atiar kin ban feedback lani ki ban aya ke jing pentip ke batikna ya ki nong thau ang ki jingi chaka district council lani wat chaka sukar jila dada ki nei kintin sasisen ka senjuk ka khot ka wer subha ba baro kirang basnong baro ki simrat ki lengdo raj bat ki hima rengkat ki nong ilam seng samla bat ki nong ilam seng long kemi kin sim ke jing kit kli ban ya poilang hagate gasni na ka benta ban wanra ya ka Riphoy ka bayatli bat ka ban yo ya ka karoi kapar ka babit ka babiang rengkat bat ke jing trelang jong CM bat ka district council Hibrokoi.